khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Te khublei shibun eh bad khamtam ïa phi ruh. Ha ka jingshisha ngi wan hangne ym dei na kano kano ka seng, na kano kano ka political party. Ngi wan hangne halor ka nongrim ba ngi kyrshan ban pynbeit thymmai ïa kane ka reservation policy. Te ngi ïohi hangne na ka liang ka jong i Bah Ardent, i la shong shah thngan mynta la khyndai sngi. Te ngim sngewsuk shuh ka mynsiem kein ban shu ïohi kumto ïa i Bah Ardent. Namar kane ka kam kam dei ka kam jong Bah Ardent, kam dei ka kam jong ka VPP. Hynrei kane ka dei ka kam jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ngim sngewsuk shuh ban shong ha la ki jong ki ïing. Ngi wan hangne ban ai ka jingkyrshan kein ïa i Bah Ardent, ym kum u politician, ym kum ka party. Hynrei ngi wan hangne ban ai jingkyrshan ïa i halor kane ka policy kein, ka reservation policy. Ha kine ki khyndiat sngi ka la don ka jingpyneh na ka liang ka jong ka sorkar ha kaba dei ban ïakren, ban ïathir ïathai khamtam ïa ka reservation policy. Hynrei hadien ba ki la ïohi ïa ka jingthrang, ïa ka jingangnud jong ki paidbah mo, te bad khamtam na ka liang ka jong u Bah Ardent uba long u nongïalam ba khmat, te ki la sngewdei ne ban khot ïa ki party kiba pher bapher mo, kiba don hapoh jong ka jylla ka jong ngi ban ïakren. Te na ka liang ka jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka jylla kaba ïeit, ka long ba ngi da kwah bad ngi da angnud ba ka sorkar kan sngap kein ïa ka jingud, ïa ka jingnam ka jong ngi. Kam dei ba ngi wan hangne ban ong ban knieh kynthet lane ban pynduh mo ïa kano kano ka bhah lane kano kano ka nongkynti lane kano kano ka hok jongno jongno. Hynrei ngi wan hangne ban kyrpad ïa ka sorkar kein ban phai khmat lang ba ka tarajur ka dei ban don ka tarajur da ka jingsngewthuh kein, ka dei ban long reasonable kein. Kam dei ban shu ong kum kaba long ka reservation policy kaba mynshuwa ka jingthoh ka ong ba ngin peit ïa ka jingïabhah kam, nangta ka promotion, ka jingkyntiew kam ka long ha kaba dei bad ka population. Hynrei ki khlem leh ïa kata. Dei ym dei, ka long 40% ïa u Khasi Jaiñtia, 40% ïa u Garo. Te ngi halor kane ka nongrim kein, ngi ong ba ha kaba dei bad kane ka reservation policy, ngi da kyrpad jur ïa ka sorkar ba sngewbha ban shim ïa kane ka lad, ban sngap ïa ka jingkyrpad ka jong ngi u paidbah, ban pynbeit pynthymmai kein ïa kane ka policy, kaba kane ka policy kaba ngi don mynta kam dei kaba dang thymmai, kam dei ka jingïaleh ka jong tong Bah Ardent, hynrei ka la don ka jingïaleh naduh mynshuwa ruh. Ïa kata ngim lah ban len, ym dei. Hynrei ka long ba ngi sngewthuh shai ba mynta ka mut ngi donkam bad ngi kyrmen kane ka meeting kaban sa long shibit, ba ka sorkar kan phai khmat ba kan ïakren ban pynbeit, ban pynthymmai ïa kane ka policy. Namar hapoh ka ri India ka jong ngi ruh phi ka don ka reservation mo. Tang ba haba ngi ïakren ïa ka reservation policy ka mut ka don kaba shisien 10 snem, shisien 10 snem ka don kata kiba ong ka review ban peit lah yn bteng, lah yn pynsangeh, lah yn ha kano kano ka rukom, dei ym dei. Te ngi ruh ngi kyrpad kein ba mynta ka mut na ka liang ka sorkar kan peit kein. Ym dei ba nga ong ba ngi dei ban ïoh nong mano, ban duh nong mano, hynrei ban peit halor ki nongrim kein ba kane ka reservation policy kan long ka jinghun lang kein. Ym dei tang ïa ngi u paid Khasi Jaiñtia, hynrei kan long ka jinghun lang ruh ïa u para jong ngi napoh Garo. Nga la ong ba mynne ngi wan hangne ym dei na kano kano ka seng, ym dei na kano kano ka party. Hooid ngi lah ban don ha kino kino ki seng, tang ba ngin buh shuwa ïa ki shadien kein. Ngin buh shuwa shadien. Ngim dei ban ïa pyrkhat ba nga dei na kata ka seng, na kata ka party, balei ym khot, balei ym ïoh. Hynrei ngi dei ban don ka jingkitkhlieh kein. Ngim dei ban shu long tang kito ki nongpeit mo. ki ong ki spectator. Ban shu peit kiei lane ban shu kyrshan na ïing, hooid ka jingkyrshan na ïing ka long kaba donkam, bad khamtam ki jingduwai ki jong phi na la ki jong ki ïing ki sem ki long kiba donkam. Hynrei nga da kyrpad khamtam ïa kito ki khun samla bad lehse, sngewbha pyllait ïa ka por ka jong phi ban wan hangne ban ai ka jingkyrshan ïa i Bah Ardent, ban ai jingkyrshan halor kaba ïadei bad kane ban pynbeit ïa kane ka reservation policy. Ka bynta hi ka long ba ngin ai ka jingkyrshan ban pynbeit ban pynthymmai ïa kane ka reservation policy. Te nga kyrpad hi ka long ba lada ka long kumno kumno ka jingïakren lashai ka mut ngi kum i paidbah ngi dei ban ïeng skhem ha ka nongrim. Bad lada kam dei mynta lano kein. Ha kaba ïadei bad kane ka reservation policy ka don ka jingsngewtieng bad ka jingbym sngewthuh jong kiba bun balang, wat ki nongïalam kiba shakhmat ki jong ngi ruh, kiba ong ba lada ngi pynkhih ïa kane ka reservation policy, lehse kan poi ba ka court kan sa buh ïa kata ka limit mo ba ym dei ban palat ïa ka 50%. Hynrei ngan ong ïa phi ba lada ngi peit ïa ki judgment jong ka Supreme Court ha u snem 1992 hapdeng jong Indra Sawhney bad ka Union of India, nangta ha u snem 2006 hapdeng jong M Nagaraj bad ka Union of India, hooid ki kren shai ba ka ceiling ka long 50%. Hynrei haba ngi peit pat ïa ka reservation kaba ngi don mynta ha kylleng ki state jong ka ri India, phi ïohi em, hato ka Supreme Court u la ai ka rai naduh 1992, 2006, ki pynhiar seh ïa kata ka san, na ki 80%, na ka 100%, na ka 69% sha ka 50%? Em, ki khlem pynhiar eh. Hi, ka court barabor kam dei ka nongshna aiñ, kam dei ka jaka shna aiñ. Kaba shna aiñ ki ka dei lyngba ki legislators hapoh Legislative Assembly. Mo. Te ka executive pat ka kamram ka jong ki ka long ban execute lane ban pyntreikam ïa kine ki aiñ, dei ym dei? Te mynta haba ka court ka rai ïa kano kano ka mut kam lah ban shna aiñ. Te mynta lada ong noh lehse lashai lai shisngi ka don ka jingujor lehse ong noh na ka liang jong ki paidbah lane na ka liang jongno jongno hapoh ka court. Lehse ka don ka jingtieng mynta ka ong ba, oh, ka court kan sa pynduh, kan sa pynkylla 50%, ong ka court kan ym lah. Balei kan ym lah? Ka daw ka long ba ngi la don lypa ïa kane ka policy ka jong ngi ka reservation kaba la sign mo, kaba la shor da u governor naduh ka snem 1972. Te lada ka dei kata ka por kaba ka court ruh ka ong 50%, ngin pyntreikam beit kein ïa kane kaba la don lypa. Namar lada ngi pynduh ïa kane ka aiñ ka long ba ka hap wan biang hapoh legislature te, hap repeal te. Dei ym dei, hap repeal, hap pynduh, hap wanrah ta kawei ka bill ban pynduh ïa kane ka aiñ. Na kata ka daw nga ong ïa phi, jin lada ka court ka la lah ban ong ba 50% naduh 992 ka mut, 1992, 2006 ka mut, la dei ban pynhap baroh khoit ki state ki la dei ban long salonsar hapoh 50% kein, dei ym dei? Hynrei mynta em, dei ym dei? Te ngim dei ban don ka jingtieng, ngim dei ban don kano kano ka jingshah ïalam bakla ba ngin ong ba lehse ka court kan sa pynhiar ïa ngi na ka 80% sha ka 50%. Kan ym lah ban long. Namar ngi hangne ngi dei ka Scheduled Tribe state mo. Ngi dei ka Scheduled Tribe state, phin peit mynta ki state hapoh lam shatei, phin peit ka Mizoram, phin peit Nagaland, phin peit Sikkim, phin peit ka Lakshadweep. Lakshadweep lei 100% ka reservation. Mizoram 50%, 80%. Nagaland 80%, ngi ruh 80%. Dei ym dei? Te kata ka jingpyntieng ba ka court kan sa pynhiar ïa ngi, ong ïa phi naduh ba sdang, ka court kam dei ka jaka shna aiñ. Ka court kan shu interpret ïa kaei kaba la don. Ïa kaei kaba la don ka court ka leh ïa kata. Te dei na kata ka daw ngi ong ba kaei kaba ngi dawa ka long ba ban pynthymmai kein ïa kane ka reservation policy. Te na ka liang ka jong nga, nga shu kyrpad ba, hooid ka don ka jingdukok lehse ha ki por kiba mynshuwa ba ngi buh ïa katu ka 40% kaba ong kumto. Hynrei mynta ka long ngin peit kein namar ba wat ka sorkar India ruh haba ka wanrah ïa ka reservation jong ki jaitbynriew mo, ka mut man la shisien 10 snem ka mut ka review te, ka peit bniah long kumno, dei ym dei? Te ïa ngi ruh kumjuh na kata ka daw ka mut ngin pynthymmai kein, ngin sa peit kein man la ka shisien 10 snem ka mut ngin pynthymmai kein ïa kane kumno ba ngin pyntreikam. Hynrei mynta ban ong ba 40% beit bad 40%, dei ban don em ka nongrim? Balei ka 40%? Phi dei ban buh ka jingkylli, u paid nongshong shnong bad ki para Garo jong ngi ruh ki dei ban kylli jingkylli. Balei 40% ïa u Khasi Jaiñtia bad balei 40% ïa u Garo? Katkum ka policy, 40, ka reservation policy kan long based on the population. Hynrei ki khlem shim re te ka population. Dei ym dei? Te dei na kata ka daw nga sa ong ba nangne shakhmat ka mut ngi hangne hapoh ka state ngi don tang lai tylli ki tribes mo. Garo, Khasi bad Jaiñtia. Ka reservation policy ngi don 40 Garo, 40 ïa u Khasi Jaiñtia. Hynrei phin peit hapoh Nagaland, phin peit hapoh Mizoram, ki don shibun bha ki tribe. Hynrei kam phiah ïa ka 80% sha man la ki tribe. Ki don ki hapoh Mizoram, hapoh Nagaland, 25 jait ki tribe. Khlem ong ïa phi ai 5%, ïa phi ai 10%. Ka ai salonsar 80% beit ïa baroh khoit. Te nga shu kyrpad tang kata, ngim dei ban don ka jingtieng. Hynrei kane ka dei ka jingkwah, ka jingthrang ka jong ngi ban pynbeit thymmai halor ki nongrim. Ym dei ba ngi kwah ban ong ba ngi leit pynduh ïa ka hok ka jong ki para Garo ka jong ngi ban myntoi ki Khasi, em, kam dei re kata. Ngi ruh ngi sngewthuh, ngi leh im, ngi sah lang hapoh ka state ka jong ngi, ngi long shipara. Hynrei kaei kaba donkam long hapdeng shipara ruh, ym dei kein uno u khun nyngkong, uno u khun khadduh mo. Ki Khasi Jaiñtia kim dei ki khun nyngkong lane u Garo ym dei khun nyngkong. Kane ka long ka jingïalong marryngkat. Te dei na kata daw haba ngi buh lane ngi thew ïa ka reservation policy ka mut ngi dei ban don ha ka nongrim kaba biang. Hynrei ban ïakren ïa ka roster system ngan ïathuh ïa phi, nga ngam mynjur. Namar balei? Hi, ka roster system haba don ka reservation policy lei, ka roster lei ka hap treikam. Tang ba balei ba ngi ong ba ngim kwah ban ïakren ïa ka roster system, ka daw ka long ba ka roster system phi, lada ngi hun ïa kane ka policy kaba mynta kein, te ka long kein ba ngin ïakren ïa ka roster system. Ka long ba ngin pyntreikam ïa kane ka roster system halor kane ka policy kaba don mynta. Hynrei mynta ka mut ngim kwah kein ba kane ka roster system kan treikam ban pynïaid ïa kane ka reservation ka policy. Dei na kata ka daw ngi ong pynthymmai, nangta ngin sa wanrah da ka roster system kaba thymmai. Mynta u briew lada u shitom, u pang jrhoh, trai phin sumar tang ba u jrhoh, em, ka lah ban dei ka jingpang ryndang, ka lah ban dei ka jingpang shadem ba u jrhoh. Nangta da u doktor haba u treat lane sumar, um treat ïa ka symptom, u treat ïa ka disease, em dei. Te nangta da ngi ruh ngi donkam ban sumar ïa ka jingpang. Te ka jingpang hangne kam dei ka roster system, ka jingpang ka dei ka reservation policy. Ka symptom ka dei ka roster system, dei ka jingpang ka dei ka reservation policy. Nangta da ngi dei ban treat, ngi dei ban sumar ïa ka reservation policy.